Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. U Bah Jokin Kurkalang u la pynshai paidbah ba ka jingpynpra ïa ka jingker ïa ka top um kaba don ha ka kyntoit shnong Pdeng, kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Dorbar Shnong Nongkseh, ka long namar ba kane ka jingker ïa kane ka top um ka dei kaba dang hap hapoh ka jaka jong ka kur Kurkalang, bad kam dei satia ka jingpynpra jubor kumba la mih ha ki lad pathai khubor ha ka 11 tarik u Nailar 2020. Hynrei ka dei tang ka jingweng ïa kane ka jingker namar ka jingkyntur sha u pud u sam jong ka jaka jong ka kur Kurkalang. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ka Dorbar Shnong Nongkseh ka la myndui ruh da ka ejahar pyrshah ïa u Bah Jokin, katba na ka liang jong u u la pynskhem ïa ka jinglong trai jong ka kur Kurkalang ïa kane ka jaka da kaba pyni ruh ïa ki dulir bad ki sakhi sabut kiba biang. Ha kajuh ka por u Bah Jokin u la pynrem jur ruh ïa ka Dorbar Shnong Nongkseh kaba la shu kyntur pud bad kam trai ïa ka jaka khlem ki sakhi bad ki dulir kiba biang. Te nga wan pynshai hangne shaphang ka jingai FIR jong kine ki Dorbar Shnong Saw Kur Raid Nongkseh, kaba ki ong ïa nga ba nga la pynpra ma nga ïa ka jingker jong ka top um. Hynrei nga shym la pynpra ïa ka jingker jong ka top um. Hynrei nga la weng noh ïa ka jingker ba ki wan ker ka jaka jong ngi ki Kurkalang sa. Te ngam shym la pynpra, te nga ong lem ma ki. Kane ka jingkren jong ki ka long kaba lamler. Bad phi lah ban ong noh hangne ba phin ïeit peit ruh kum ka khlem ktah ïa kata ka jingker. Te na kata ka daw kum ma ngi ki trai jaka, phin wan ker ngim shah da lei lei baroh. Namar kane ka jaka ka ha dei ka jaka jong ngi kaba ngi ju pyndonkam naduh myndai mynthai hi da ma ngi. Te kine ki jaka ka hap hapoh kane ka shnong Lumpdeng. Ba ki NOC ba ngi shna ïa kine ki ïing ki sem nangne ruh ngi ïoh ïa ka NOC na u rangbah shnong jong ka shnong Lumpdeng. Kane ka jaka ka ha kaba ki rong ka Dorbar Shnong Lumpdeng ruh ka la khot ïa nga ban ïakren ïa nga ban pan na nga ïa kane ka jaka na ka jaka jong ngi. Te ngi na ka liang jong ki kur ruh ngi la ïa pynbeit ba ngi la ai ïa kane ka shnong Lumpdeng, Dorbar Shnong ban shna ïa kane ka Dorbar Hall, tangba mynta ki dang shu shna da ka top um. Kane ka dei kaba ngi ai sha ka Dorbar Shnong Lumpdeng. Te shuh shuh ngin pynshisha hangne ba kane ka jaka ba phin tip, kane ruh ka dei ka jaka kaba la ai da u Syiem ba kane ka jaka ka dei ka jaka jong ngi ki Kurkalang sa, bad u Syiem ruh u la pynshisha ba ka dei ka jong ngi kane ka jaka. Te shuh shuh sa kane kawei ruh kaba ha kaba u snem 1993 ka PWD ka pynheh ïa kane ka surok kaban leit sha Umlyngka. Te na ka liang une u officer u la pan jaka na ngi ki kur bad ngi ruh ngi la ai kane ka jaka ban pynheh ka surok. Kane ka dei ka jingthoh kaba wan na ka PWD. Kane ruh peit kane ka jaka ka long kumne, kine ki sketch map ki don katne. Te kine kiba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka shnong Lumpdeng. Phi kane ruh ba kine ki KSU hangne, haba ki kwah ïa kane ka jaka ki wan pan sha ngi ki kur ban shna ïa ka office jong ka KSU Upper Shillong. Kane. Te kane kawei pat kaba na ka shnong haba ngi ring lait hangne ruh peit ka NOC ngi ïoh hi na ka shnong, une u rangbah shnong jong ka Lumpdeng ba ngi sa ïoh ïa ka lait hangne ka building hangne. Te kane kawei pat kine ki saw kur Raid Nongkseh ki ai ker ha u snem 93 ïa nga ba ki kam ba kane ka jaka ka dei ka jong ka kur Saw Raid Nongkseh. Hynrei ki ai ker, hynrei haba la poi sha ka court ha ka por ka Justice da Kong Lung Kharkongor, kim shym wan mih shuh. Hynrei ka court te haba kim wan ha lai sien, ki la drop noh ïa ka case kein. Te kane ka dei jingshisha. Te kine baroh khoit ki dei ki jingshisha kiba ngi ngi don ka dulir bad ka sorkar ruh ka tip bha ba ka jaka jong ngi hangne ka dei kaba naduh mynta mynta ka dei jaka jong ngi ki kur Kalangkset. Te shuh shuh bad ha u snem 86 ruh ka sorkar ka la ong wan shim noh ïa u bai wai jong ki kur Kalangkset. Balei ba phim wan shim, phim don re ki nongmihkhmat kum ki rangbah kur ban wan shim noh, la phim don jied noh ki rangbah kur ba kin wan shim noh ki pisa bai wai kaba tang 50 tyngka pat shi snem. Ka dei kane ruh ka long ka jingshisha. Te na kata ka daw kine ki jingong jong kine ki saw kur Dorbar Shnong te ki long kiba bakla kein. Ki la wan don pyrshah ïa kine ki jaka khlem ka nongrim. Te kumba ki ong ba don ki kor isla, te ngi don ki kor isla te wan ïa pyni markhmat kein ba ka dei ka jong phi ne ka dei ka jong ngi ne. Hynrei shu kren tang da ka ktien hapoh ka kot khubor te ka bym lah long, kumba la ong mynne. Balei ki ai case ïa nga? Hynrei balei kim leit mih sha ka court? Balei kim submit ïa ki document hapoh ka court? Shu ong da ka ktien. Te ka long kaba long bakla. Nga pynrem jur ïa ki. Hynrei shu kren da ka ktien ha ka court kaba dei ban rai ka jaka jingshisha ïa ka hok jong nga ne jong phi ka dei ka court. Hynrei balei kim leit rai kita ki kor isla? Shu kren kita kor hapoh ka kot khubor ka myntoi aïu kein. Hynrei phi phi mynta ba ka kot khubor kaba dei Kong Lum ha u snem 93 ka la shu drop noh ïa ka case. Hynrei ba kim wan mih kawei ka party. Namar ki ki dei ki first party, nga nga dei u second party, u second party la wan mih, u first party bym wan mih, ka la kut noh. Te haba dei kata ka jaka jong ki kumba la ong mynne, te ïa kren shuh kano sien, ki dei ban pyni, kin ïa kren ïa ngi ba ka dei ka jaka jong khappud, ki la dei ka jong phi, ki dei pyni kor isla mo. Hynrei ban shu ong ba ban thad ka kot khubor kumne te ka long jia burom te kum para Khasi. Te ka long pynrem jur ïa ki. Ngan ong kumno namar ba ngi ngi don kor isla. Te phi kwah lashai ruh la shisngi phi kwah ban peit kor isla, wan ban peit, ngin ïa peit. Ka dei ka hok jong no. Te phin lap kin jingshisha. Shu kren tang da ka ktien, da ka bym long nongrim, ka ktien ka lah ban kren 30 jait. Kam don nongrim pat. Te ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw ban ïohi ha kine ki bnai kiba la dep ïa ka jingkynnoh pyrshah jong ka Dorbar Shnong Nongkseh kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Dorbar Sawkur Raid Nongkseh pyrshah ïa u Bah Jogen Kurkalang, uwei na ki rangbah kur ki jong ngi. Bad ha kajuh ka por uba dei u khun jong i mei ïeit, iba dei i trai jong katei ka jaka hangtei hapoh Laimer, kaba hap hapoh ka, katkum ki jingtip ka jong ngi lyngba ki kot ki sla jingdonkam baroh kaba hap hapoh ka Dorbar Shnong Lumpdeng. Te kum kine kiei kiei ngi la ïohi la kham bun sien. Te hynrei ïa ka jingshisha pat ym lah ban len, ka sah hi ka jingshisha. Te na kata ka daw mynta ki kynti khlem poi pyrkhat, ngi nang mut ba ki kam ki jam ka la ïa beit ïa ryntih, ba kam don shuh kano kano ka huri hura. Te hynrei ha kine ki bnai kiba la dep, ha bnai August, bnai ba phra, ka la don biang ka jingujor FIR. Te na ka liang jong ngi kum ki nongkitkam jong ka kur ngi la ïashong, ngi la pyrkhat, ngi la ïakynduh ïa ki police, ngi la rah ryngkat ki kot ki sla kiba biang ki sakhi sator. Bad hadien ba ki police ki la ïohi ïa ki kot ki sla kiba la ai naduh ki hima mylliem, naduh ki dulir kiba ki la pynshisha naduh ka por jong sorkar phareng, naduh 1863, ba la ïasain u kñi kur jong ngi bad ki nongmihkhmat jong ka Queen Victoria ha bnai December 1863, ter ter haduh kato ka jingphah wan shim ka sorkar Meghalaya lyngba ka DC office ïa ka bai wai sha ki rangbah kur, ym tang ïa rangbah kur jong ka kur Kalang, la ong lang ïa ki kur Nongkhlaw, ki kur Kalang, kiba dei ki trai jong khyndew hangne ka nongbah Shillong. Bad kumjuh ruh mynta ki kynti Bah Kurkalang, na ka liang jong ngi kum ka kur, Ngim don kano kano ka jing object, ngim don kano kano ka jingpyrshah ïa u Bah Joughin, ïa u Bah Joughin ba un shimti, ba un pyndonkam ïa katei ka jaka, namar na ka liang jong ngi ki kur ngi mynjur ïa kata. Bad hynrei ka long kaba sngewsih pat de ban ïohi ba kum kine ki dang ïai mih na ka por sha ka por. Te kane ka long kaba sngewsih haduh katta katta lada ngi phai kum ka jaitbynriew kaba rit. Ka jingklun jaka ha ka jaitbynriew ka jong ngi ka ju jia na kawei ka hima sha kawei pat, na kawei ka por sha kawei pat. Bad kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba katba ki marjan shnong, ki marjan thaw, ki marjan ïit, ki marjan hima, ki dang ïa knieh, ki dang ïa shrut, ki dang ïa pher jingmut para ma ngi, katba u ban wan ban bam ei pat de u dei u thie, u khlieng, u tyngab, uba na sha mihngi, na sha sepngi. Khamtam eh lada ngi phai hapoh Nohwah Shillong, ka jingklun jaka jong ki shipai, ka jingklun jaka jong kiwei pat de ki jaitbynriew. Peit nuksa kum ka them motor, peit nuksa ha ki thaiñ Anjali lyngba ka Cantonment Board, peit nuksa lyngba kiwei pat de ki jaka kiba markhap bad ki shnong ki thaw kiba don syndah bad ki shipai, ki klun jaka, ki ïaleh ban pyndik ban pynthut da kumne da kumtai, namar ba ki ïohi ba wat tang para jaitbynriew, para shnong para thaw, shikir shu jait ruh ngim don shuh ïa ka jingtylli, ngim don shuh ka jingburom kiwei ïa kiwei pat. Te na ka liang jong nga kum u secretary jong ka kur hi baroh kawei bad kumjuh kum ki rangbah kur hi baroh kawei, ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ka jingsngewduh jingkyrmen shi bynta kaba ngi lah ban ong, lada para Khasi, lada para Khasi ngim don ka jingburom iwei ïa iwei pat, ngin wat daw, ngin wat daw iwei halor iwei pat, ka lawei kan long kaba dum ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te hangne nga sngew nga mut ban ong ba na ka liang hi jong ngi kum ka kur, 100%, ka jaka hi kaba u Bah Joughin Kurkalang u pyndonkam ka dei jong ka khyndew kur naduh mynshuwa hyndai kynthai, ym jong kiwei pat. Ka sakhi satar ka don. Te lada kita ki ka dorbar shnong Nongkseh, lada ka don ei ei halor kata, na ka liang jong ngi kum ka dorbar kur, na ka liang jong ngi kum ka dorbar kur, ngi kloi ban ïashong pyrkhat bad ki ban ïakren kaei ka jingdonkam ka jong ki, kaei ka jingdonkam ka jong ki, kaei ka jingeh jong ki. Ym dei ban ïaid lyndet da kumwei pat. Namar ngi lei ki briew kiba la im ha ka juk shai, ka thoh ka pule ngi la nang kiew. Ngi kwah ba ka jaitbynriew kan long na pdeng ka jingitylli. Ngi kwah ba ka jaitbynriew kan kiew shakhmat. Te la don kaei kaei para ma ngi, kan eh aïu ba ngin ïakren. Ngin kren da ka ktien Khasi, para Khasi. Kan eh aïu pat. Khamtam hangne kum ngi shu ong noh, ngi don ha kajuh ka hima, para hima Mylliem. Te kaei ka jingeh pat. Te na kata daw ngi sngew ban ong ba kum kine ki jingjia kam dei shuh ban nang ïa jia nangne shakhmat. Te kum sha ai nuksa, na ka liang jong ngi kum ka kur, ngi la dei kiba kylluid mynsiem shi mynta ngi lah ban ong. Ïa ka thie ka top um kaba la shna, la ai da ki, la kaba naduh mynshuwa na ka liang jong ngi kum ki rangbah kur, na ka liang jong ki mei-tymmen, ki pa-tymmen jong ngi ki khlem don ki jingobject. Ïa ka dorbar shnong hangne hapoh Lumpdeng, lyngba i Marit Joughin ngi la ong ai haba ka dorbar shnong ka donkam, ngim don jingobject. Ha ki snem 1993, ngi ha kato ka por ngi dang rit. Lyngba ki mama ka jong ngi kiba kham heh kham san, lada ki duna ha ka thoh pule hooid, hapdeng ka jingduk ki nongkyndong, hynrei ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam jong paidbah. Haba pan ka PWD lyngba u SDO ban pynheh ïa kane ka surok ban ïaid sha Umlyngka, ngim don ki jingobject, ngi khlem pan ïa ruh wat tang ïa ka land compensation. La ai namar ka jingmyntoi jong paidbah uba bun balang, namar ba shisien ka sngi na ka liang jong ngi kum ki kur ruh, lehse ngin pyndonkam ha kane ka jaka, ka mut ka dei ka jingsuk lang hi ïa baroh. Kata hi ka dei ka message kaba nga kwah ban ong, ba kaba don kaei kaei, ka mut ki dei ban wan markhmat, ngin ïa peit kita ki kot ki sla. Haba da donkam shuh ruh ngin sa ïa peit kaei ba ngi lah ban bishar. Te ym dei pat de ban pyndik, ban kam da kumne da kumtai, ban pynthoh bria da kumne da kumtai. Ka long ka nuksa kabym itynnad da lei lei ruh em.